Walam pia thole mengi i haka nin ki ginong ilam ba khmat chung pi jenas kitri ba sudan ba kelang ba nisan kila mino nak H&M nak ai kadau ki mino balam kadau ba ki mino namar ba kila suthu ba kinsa sha be na kaseng te tang ban like naga ja burom ba ki sha be na kaseng kadau ki ap man le ba kila mi na kaseng beli pi masya nak kasem ladangan ya thu lut ka jrong te henrei ngan suya thu tang kat to kat ne ba ka H&M nadu bala seng ya ka haus nam ar jar pra mentangi ka jingel enti jong ka seng ngam ta ban syakri jag jag jeu kolong la khatan tligis nam te ka H&M hi kam don por ban that ya la ka jong ka jaj ben reu ji men para lok ki jo namar ka san perkhat jong ka H&M kolong kumno ban yada ya kari bat ka jaj ben reu bat ka ideology jong ka H&M nadu ba lasang ya ka la such la shor kanong rem kumno ban ki khon ki mat ki jura jong ka jala me kalaya namar ha ka seng H&M hi ngilai rai ba ka seng kan be nokot ya ki breu ki basuan ban ri tengan ka seng bat ngajukran ya gane ha ka jwai na ki jingalang ka dong sudap longshan po Jainta Hill district bat ka seng H&M hi kam alat ya kino ki dikhot ke basuan rung ka seng tang kanam kat ba ki kam ki chungki kelong persya ya ka rti terkam jong seng lane mut ban tho ba ka seng teng liang jong ka seng ka sukwa ban pensai khndiat ngin sakan ba la sai ka sngi namar sibet janmet gidan ka jingalang jong kino elam ba khmat ki ba day na postor Shillong bagin sa ay ka press conference la sai ka sngi nga sukwa pensai khndiat ya ka jingkren jong wei na noilam jong ka seng vice president barim jong ka H&M Bandelson company wong ba ka jingmi jong na ka seng kalong hadin ba kadon ka jingki win na po jong ka seng kata ka day ka ba usukren khna kunlong kamdon ka jingki win na po ka seng kai hapo ka seng bentang long telimlon ka jingki win kalong ka jingki win ka day makihi ki baladon ha kalis syabe seng haba ki win maki kumno ki keno e ka seng kata kum ka seng kwa ban pensai namar ha ka H&M hi kam don por kata ka jingki win re ka thong jong ka kalong kumno ban yadai ben reu ban yadai khendaw siap jong jala me khlia kumbang la deble bat ngil dab yada ha kini gisnam ki banwan bat nang ne se khamat ro ngin dang yai trai sitom kumno ban yadai ka jaj ben reu naga jing wan rong ka thlap jong ki mandari naga jing shakni no ha ka yo kam yo jam bat kham tam e kumno ban yada ya ka riti ke dustor jong ben reu ka ba kilong mon suwa kila ai hangi kum ka jaj ben reu haru ba kalang thoni sekretari ong ba inkwa ba ka seng H&M kalong political agent seperti agent jong no jong phi ka jing ong jong i ba kwa ba utaw no elam unlong agent jong no perti phi nga sukwa pensai ba ada ubreu ne ka breu ukudau ka we ka sempre akti seno sautali ki kedau ilade bat ka jing keno jong u ba unong elam udai u agent jong ka perti ka jingkeli kalong ba kita ba kena kidai kidalal jong no phi hadu menta kat kum ka jingtip ke jonga bat mangaru kum presiden ngam padai u aktif member jong no ka political party ngadang dai hi u H&M hadu kini gisni te na kaliang jong ka seng hi kam kwa ban kentho no bat ngim don por ire ban kentho no nama ka thong jong ka H&M golong ban yada ya ka jaj menreu ban yada ban yakhon ya kimat kujura
jong jalam kare namar ka wai ru ngasukwa pen snow sha kari bakja benreo ngimdai ban snow pla habang idon kan hon haka H&M lay hak ni ki khasantli ki snam ki balaj no kila don katto katne ka jingmi na kaseng ki don katto katne ka jingrung kaseng nama ka kam tremon soba ubarong ro ubabon ubame ubabon ka jing syabe ro kadon ka jing penskem ro kadon namar kadai kaseng ka batrai mon soba na mentaki dauba dausan jong ka jaj penreu ban ngilayu i ha kini kisdam balai no ngimla ban klet don kato ki beken hon bala khau da ka kaseng hene ngi kim poi so sino don ha na ka H&M le ki bala pat ba thauseng labun ba ngimla ban len ten re ngi i ba klem ai jimen toy ya ka ri ba jaj penreu ten re ngi de man su thu sai bahar kun hon omai ta ka H&M habon ka kan hon kajing syabe kadon kajing me kadon kajing rungru kadon nama kadai kaseng trimon soba ya kabala puj dak daka ritis nsyar jong kari India